the procedure is clear and transparent. Ka Nyautrap Youth Council ha ka jingpen sngo Shakhmat ka MHRC hinden ka sngi ka Kyntu ya ka Meghalaya Human Rights Commission bagi kwa ban penyak Shakhmat ya ka Jingujor Pyrshah ya u George Dakar ubalong u second officer in charge jong ka Pynursla police station ka MHRC ka labuk ban pelong ya ka Jingbishar ka baar ka jong ka ha ka khatsau trik unaiweng ha ka ba ka labata ya president ka HYC riwar mingi circle uba lamprang khonglam ban ai ki sabut Pyrshah ya uba Dakar ba u bat ki reungut ki dekhot jong ka seng ki la syak takti ha ka janmiet jong ka apsau trik urempang ha Pynursla police station u president ke HYC uba Roy Kupar Senrem ulaong baka commission ke dai ban penshitom ya uba George Dakar ladakila ban penshisha ba ulale donbor da ka bakta akti ya president bagi dekhot ke seng ha ka tei ka than Dihalor kan inquiry report nak kalian kajongi ngilapan pau ya kita ba ka commission kam dei ban priang ya kan inquiry report ban nak kalian kajongi ngim priang bat ngilak kerpat ya ka commission ba ka dei ban ya Shakhmat ya ka kes Pyrshah ya George Dakar hadian mengilai keren nak kalian jong lamprang mentan ulapan pau ko commission ba nak kalian ngajong ukwa ba ka commission ka dei ban ya Shakhmat ya kan kam bat lada lap hadian gajing siam mikisaki sabut dei ban pensitom ya George Dakar kat kum ki kendon jakaan ka Central Puja